MeghalayaPost.news. U Bah Paul Lyngdoh uba dei President barim ka KSU bad uba long nongmihkhmat paidbah ha ka jylla, ha ka sngi Saitjaiñ u la leit ban ai mynsiem ïa ki nongïalam ba thymmai ka KSU bad ryngkat ki kyntien kitbok kitrwiang ïa kine ki nongïalam ba kin dang lah ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh kum kita ki nongïalam ban ïada bad ban kit ban bah na ka bynta ka jingeh jong ka jaitbynriew. Kum ban pynkynmaw, u Bah Paul Lyngdoh u la shim ïa ka kyrdan President ka KSU ha u snem 1994 bad u la ïalam kum President ka KSU haduh u snem 2002, kaba u la shongthait noh kum nongïalam bad u la phai ïa lade sha ka kam saiñ pyrthei bad haduh mynta u dang long nongmihkhmat paidbah hapoh ka jylla. Ha kane ka jingleit ai mynsiem ïa ki nongïalam ba thymmai ka KSU na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh u snem 2029, u Bah Paul Lyngdoh u la aiti ruh sha ka KSU ïa ki kyntien jingrwai, lyric jong ka jingrwai kaba u la shna ha u snem 1997 ba la ai kyrteng Ri-lum, kumjuh ruh ïa ki kyntien jingrwai, lyric ha ka ktien phareng kaba la ai kyrteng Highlands, kaba u la dep ban pynkylla mynta u snem 2026. Lah ban ong ba kane ka jingrwai ba la ai kyrteng Ri-lum ka dei shisha ka jingrwai kaba haduh mynta ka don ha ki dohnud bad ki jingmut jingpyrkhat ki dkhot ka jaitbynriew, bad ka dei ruh ka jingrwai kaba ktik shisha ïa baroh, bad kaba long ka jingrwai ïeit ri kaba kyrsiew thiah ïa ngi ba ngi dei ban don ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa la ka jaitbynriew. Shuh shuh ha kane ka sngi u Bah Paul Lyngdoh ym tang ba u la ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ki nongïalam ba thymmai ka KSU, bad u la pashat ruh ïa ki symboh pyrkhat ba ka KSU kan ïeng skhem ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad kum ki dkhot ka jaitbynriew la ki don ha kano kano ka kam ki dei ban don lang kata ka jingkitkhlieh ban shakri ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Samla Dani, ba la trei ryngkat na bun bun snem. Iwei na ki samla rangbah hangne, kumjuh Bah Samuel Jyrwa, Chairman jong ka NESO, ba la long Education Secretary bad Finance Secretary ha ka por ka jinglong President jong nga. Bad mynsiem ka dap da ka jingkyrmen, da ka jingkmen, bad da ka jingcommunity ïa kiei kiei kiba khraw, kiba ap ïa ka jaitbynriew jong ngi, da kaba ngi ïai pynthymmai ïa lade, pynthymmai ïa ki nongïalam. Te na bynta ki samla kiba pat don, kiba dang shu khie shu san, ka body ka jong ngi, ryngkat ka jong Dani, Samuel, Reynold Kharkapli, ka dei kaba ngi la pynkhie im ha ka snem 1991. Ter ter haduh ba ngan la shimti kum u President snem 1994, bad haduh kaba kut jong ka samoi treikam ha ka snem 2002. Ka kyntien hi ka ong kum ka wahdur, "For men may come and men may go, but I go on forever." Ki briew ki leit, ki briew ki wan, hynrei nga ngan ïai sah. Te ka KSU, ki nongïalam ki leit, ki nongïalam ki wan, hynrei kum ka union bad khamtam ki nongrim jong ka, ki dei ban ïai im, ki dei ban ïai kyrsoi hapoh jong ngi, ba lada ngi don ha kano kano ka kynhun, ha kano kano ka profession, ha kano kano ka rynsan jong ka jingim, la ngi trei kano kano ka kam, la ngi don ha kano kano ka bynta jong ka jingim, ai ngi buh ïa kane, ngi lah ban mih na ka KSU. Ka KSU kan ym lah ban mih na ngi. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Mad shaphrang! MeghalayaPost.news.